online dancing competition balapelong da udewing sengkon channel nipriang ngaupa yapi ki khon samla kenthei bat senrang ki badan ya kasap bansat misdang ban upload ya ki video ha ka khat ar chpau trik ajar pho ar won pengkut ban upload ya ki video ha ka khat ar trik na khat vi ajar pho ar ye kisur jingrai pila ban shim na kino kisur jingrai tang kisur penar ne lane khase ye kinong job won bishar na ki views kita ki nong job ha kapor ba phi record ya ki video dei bandring da kenriang ka phone lane kitiar record chong phi ya ke jingtip ba company phila ban ko ha kine ki number kendelen runru pranru sanru sanyau ya ki video ru phila ban sen ha kene ki number kendelen runru pranru sanru sanyau ik video jong phi ru ngimsha ban edit kita kidai ki role jong kane ka channel kipras kilong kumne benengkong khasan spa tibaar sihajar boleh sanspa ya ki video jong phi kidai ban long si minute senang